on IT kari Pakistan yau Hafiz Said ubadai uleno bat unong yalam kumno ban thombor yakari India ha Mumbai haka arphunriu tarik jong ubanai ba khatwei jong usnem arajar pra layathu ukhun jong Talha Said ukhun jong unong thau bat unong thombor yakari India haka arphunriu tarik ubanai ba khatwei jong usnem arajar pra Hafiz Said ula penbena haka video kabat thamai ba uppa jongu ula shngai ubala yo jingyada naka sarkar Pakistan bat on IT ya u shakari India lanoro kadba ki jingtho ki nangya ki halor ka jinglong jong nong seng jong kalashkar I taiba utalha ula penpra ya ka jing ngap jar jongu haka jingya kren dakaba pendu ya ki khobor lamler Syapang ka jings new jong ka koit ka kya jong pa jong ne ka jingsha set phatok jong haka jaka kata uladro ya kadur jong briu uba penlut ya kapor jong dak basuk haka batho ya ki jingtho jong ka Quran batman ai jing duai klem da snosi haka no ka kamera phatok kumba ka Pakistan kan penlong ya ka perthai banyai ulong ubalaj impura uba koit bakya bat uba im ka jingim ka basuk ka jingmut ban IT ya usha India kalong ka balaj na ka jingkli la o utala ubadai khun jong Hafiz Said kani ka jingkren kami hapren ka jingkiu ka jingdawa na kari India na ka bata ban IT ya Hafiz Said sha India khamtam haka jingdap khatriusnem jong ka jingsha thombor ham Mumbai haka arphunriu tarik jong ubnai bakhatwei jong usnam arajar pra uleno balajit daka UN usaid ulasha keno baula penong ya ka jingpen bethaisnam kabala penyap ya ki shispa nriprimut kibriu badaki phongut ki bala mansaujor handrai ki tin jong khun jong u ki pani baka jingsha set haying jong u hapo kari Pakistan kala banlong tangka jingpen bethai tedem nakabanta ki jingpej bnia jongka berthai bon kinong pej bnia kingai panamar ba u Hafiz Said ulanang temen bat layathu ba kochu menta la pantebet ya utalha ban shimti ya kabor perkhat bat ka jingtrekam jongpa jongu hapo ka lashkar I taiba ki jingya kren jongu lai I kum ka jingle kabala kensting ba om tangban pentikina ya ka kerdan bat ka kerdan jongka LET hendrai ban pharu ya ka khobor shaka India bat shaka perthai barok kawai u Hafiz Said umlek shanoro ka jingphla jong talha ubadai khun jong Hafiz kalong kaba penrem yakari kaba kam pajba bakayale persha yaki kam leno hendrai kayada ya uleno ba paunam tam jonga wat hapdeng ki jingkular bal ai shaki kenhun pengor jongka perthai kumka FATF ka Pakistan ka penpau baka jing ai sumar VIP ya ubriu badon kri hakawai naki jingsha thombor ka bashar khaitam haka khando jongka ri India ka India kelap pen I bunsin yaki sakhi halor ka jingdon kti jong Hafiz Said hakikam thombor ham Mumbai daka badawa ban penpai ya usha India handrai kumbaki jingkren jong talha ki pen I sai mata ka Islamabad kamsyam latmo satya banle ya kita ki jingdawa ka jinglong kabala pendujat ya ka jingshanya jongka haka partai kitnat wat benya bat kitnat trekam jongka ri India kidang budin ba ya ki jingja ki jing penpau ki penskem ya kan nongrem jongka India baka Pakistan ka dangyai teng bandri ya ki leno hapo ka jingyada jongka sarkar wat hakaba ka dawa ya ka jinglong hok bat ka jingerap naki parlok jongka partai